Ka Seng Samla bad ka Seng Kynthei jong ka shnong Bishnupur Kynshai Stress ka pynrem jur ïa ka jingkynnoh u Bah K B Nongbri ba ka shnong Bishnupur kam don satia ïa ka Seng Samla bad ka Seng Kynthei. Haba pynshai halor kane ha ka sngi Palei ha Shillong Press Club, na ka liang ki nongïalam jong ka Seng Samla bad Seng Kynthei ki la pynpaw ba ka jingong u Bah K B Nongbri ka dei tang ka jingkren ba lamler, da kaba pynpaw ba dei ka Seng Samla bad ka Seng Kynthei kiba la trei shitom miet la bad sngi ryngkat bad ka shnong, khamtam ha ka jingwan lynshop ka khlam Covid-19. Ba u ong ba ym don Seng Samla ne Seng Kynthei. Nga kwah ban pynshai halor kane ba man u snem ka Seng Samla ka ju pynlong ka jingpynkhuid shnong ha ka shnong Bishnupur Kynshai Stress. Bad dang shen mynha, une u snem ba la leit ngi dang pynkhuid ka shnong lyngba da ka Seng Samla ha ka 18 tarik bnai ba 12, 2021. Bad katu ruh ngi leh da ka order, ngi pan permission na ka DC. Katu ruh ka da ai da ka shithi ïa ngi ba ngi pynkhuid ma ngi. Tangba satia kim ïohi ïa kata. Kaba ïadei bad ka kam ïap briew ha shnong, ka Seng Samla bad ka Seng Kynthei ka ju ïaleit ban ïadon lang, ban sngewlem bad ban ïarap lem ïa kito kiba ha ïing ba ha sem jong kiba la khlad, ban pynbiang shuh ki tih thli ne bad kiwei kiwei de. Ka Seng Samla ka don ryngkat ruh bad ka Covid Management Team naduh ba sdang ka khlam jingpang Covid-19. Bad haduh kine ki sngi ki samla jong ngi ki shu trei shitom bad step bad miet ha ka por jynjar ka shnong. Kum ban pyn social distancing ïa ki briew, ban sanitize ïa ka shnong, ban sam marbam mardih ïa kiba ïoh Covid-19, ban synran ban tih thliew ïa kiba la khlad na ka daw Covid-19, ban spread awareness ha shnong ha thaw, ban synran ïa ki doktor, khamtam ne ha shnong jong ngi ba ka don ka UPHC mo, healthcare workers ha ka por Covid-19 ha Bishnupur UPHC bad kiwei kiwei de. Shuh shuh ban trei shitom naduh mynsiem ban wanrah ka shongsuk shongsaiñ ha ka shnong ka thaw. Ba la ïashem bynta ha ki bun ki bun ki jingïalehkai sports shabar ka shnong. Bad ba dang shem ka dei ka basketball tournament, boys and girls, ba la pynlong da ka KSU Laban Pyllun Unit ha Lawsohtun, haba ki khynnah jong ngi ki Seng Samla bad shynrang bad kynthei ki la ïoh ïa ka khusnam runners up. Ban pynlong ïa ki cultural programs, ka Seng Samla jong ngi ka pynbiang, ka pynlong ïa kine ki cultural programs, ki sports bad kiwei kiwei ki programs ban pynkyntiew ïa ki samla jong ka shnong. Ba shnong, ba u rangbah shnong, bad ki Seng Samla, ki don kano kano ba khot ki tip lut ha ka shnong ruh. Te ka ngi pynrem jur ïa ka dei ïa i Bah Nongbri ba i ong ba ha ka jingïap jong i Bah ex rangbah shnong, ngim don lang, hynrei naduh ka sngi ba ïap ngi don lang bad haduh ka sngi ba da dep ïa ka met ruh. Nangta i la ai ruh ka condolence message na ka liang jong ki ba ha ïing. Te kata ngi pynrem jur ïa i namar wat pynsngewthuh bakla ruh ïa ki paidbah, nga kyrpad ïa i ba da la i sngewthuh ba i kwah ban trei bad ka shnong, sngewbha wan shakhmat, ngin ïa trei lang, ym dei ban shu ïa thad ne ban ïa kren hangne, ban shu ïa thad ha ki media ne mo. Lada phi sngewthuh phi kwah wan ban trei bad ka shnong, ngi kloi, ngi pdiang ïa i. Kam ym dei kein ban ong ba kam don ka Seng Kynthei, kam don ka Seng Samla, te kam shu ïa hap kein. Namar i tip ha ka don ka seng, i don ka Seng Kynthei, ka don ka Seng Samla. Haba ngi lun ka don ka jingïalum shnong, ka jingtrei shnong ruh, ngi lum ïa, i ai ruh ïa ka pisa mo. I ai jinglum shnong, i seng, i kumno i ong ba ym don ka Seng Kynthei, ym don Seng Samla. Kata kawei kaba kongsan, nga pynrem jur ïa kane. Te nangta kan nga kyrpad ïa ki nongshong shnong ba kin ym ïalam sngewthuh bakla ïa ka jingkren jong i Bah K B Nongbri. Namar ba ki don ki nongpynïaid mo, kiba kwah pynjot ïa ka shnong ka thaw kein mo. Ngi ngim kwah, namar ngi ngi la kha, ngi la san, ngi la samla ha kato ka shnong. Naduh ngi dang rit ngi la rangbah ha kato ka shnong, ngi la tip ha ka shnong jong ngi ka long kumno. Te ngam kwah ba kin ïai kiba pynpra ïa ka shnong, ngim sngewtynnat da lei lei. Namar ngi la kha hangto. Ma i long ngo lei se i pat kha i shu wan hangto ka shnong. Ne ngi ngi la heh, ngi la san, ngi la kha, ngi la samla ha kato ka shnong, ngi tip bha. Mynta ngi trei shitom ruh ba ngin bha katba nga lah, ngi trei shitom mo ba ngan bha ka shnong. Dei wan noh kumne jingpynpra shnong ngi long sngewsih mo na ka Seng Kynthei. Long ngi sngewsih kein, ngi pynrem jur ruh ïa i. La i sngewthuh kumta ba i kwah ban trei te wan kein shakhmat, kren kein markhmat mo. Kren markhmat ba ngi phi kwah trei, ngi ruh ngin ïa kloi ban ïa trei lang ban pynbha ka shnong. Dei ba ngin ong ba in shu thad, ban ong ba kam don kata ka Seng Kynthei te kam don Seng Samla, tum shu ïa hap kein. Tang katta hi ngan ong phi, kyrpad ba nga kyrpad ruh ïa ki nongshong shnong ba ki dei ban sngewthuh tip lut hi ïa kata, namar ba kim dei ba kim tip, ki don ba ki tip ruh ka shnong ba kawei ba ki don ki seng sam kynthei. Ba nga da ïap ka im ruh ngi ïa leit ngi ïa tur, ithuh lut. Ïa ngi lei ki ithuh lut ïa ngi mo. Kaei ba ithuh, phin da wan tang ha Bishnupur ruh ïa la tip lut. O kita ki dei kam seng kynthei. Te kumno kan ba i inu ban ong ba ym don seng kynthei long. I shah ïalam bakla tharai. Ïa kaba sha lyndet te im tip mo. Don hi ba ïalam bakla ïa i. Dei, ym dei ba im tip, i tip ba ki don seng samla ruh.